Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan tang hadian katukat nipor bagi nongnya taksi kila sange kamai berkilai lumlang hakman udurmot jong ukiang nong ba obadan mar persha berka Shillong Civil Hospital kinongyalam jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association kila lait banya kendu marmar berka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka Kongreseta M Kurba ban panjing pensyai ha kabayadai bakajing penteri kam sendan ya ka hukum ka balapatha ya kali kamai ki baya ya ki surok jong ki social long ban kamai putsngi kata kat kum kajing penbet ya ki ot bar ki even number hadin balawan phan ya ka jing kendu ya ka Deputy Commissioner u President jong ka seng u bakwan dan bok jerwa ulai thu ba ki nongnya taksi kamai kenam khi satya nakman udurmat jong ukyang nong ba tad hadu bandayo ya ka jubab na ka Deputy Commissioner ka balay thu bakan sa ajing tip ya ka rai ka bami na ka jingalang ka ban sa long menta ka sngi palay ka khatlai tarik unai tung ar hajar ar pulai rat khatro nakalang jungi hi ku kasang ilawan man kendu ya ka Deputy Commissioner of the East Khasi Hills District highway bar kene ka jingja ka masujas sendat mo jarang khat bros kata nadu sitrek bakal ay tu ka order ka krem tolong no ka krem pentrai kam ya katakan tenrai kensan menta ka sedap da kala pentrai kam ni ka an krem ka jing tip lut jong baro tem dei ta te ka penlengo ya phi we po we prat khat jungi ba phin hab ya yang kum ni krui ta ka ba ngi krem penbor nak liang jungi kaseng ta ka dei ka ningkong ka baar ba kolong ka ai ka ba ngi menta ngi nyelong teli lang ka we ba ka jing kran jungi menta ba ka DC kolong ba ailat ngi ailat ya ka DC ba ka nyong meeting menta saw baje but kau ngi hapo ya ka nyol ni project kan sai ka kubor ka ba la ka banlong ka ba snowsi la ne la banlong ka ba bha la dai ka ba bha ya ka mai suk mensin no do la sai henry la ka dai par ka basniu ngin sai song isi kerke na kalyang ka jungi menta hiru ka janmet ba kumno ngin sempat da ka wai ka senjam highway dai ba ka ne ko orda ma biangam ai ni kelima ko puram ya jingi kran nga syukur pat supen kerja ai kali ban pelaj blok mak hamtam ai kali kit nongpang bakin yo baniat bak ngenyai apa deru mangi hadu banami da kawai par order nin nempat kerja pat manong ban ngenyalet nyo oh jangan kali ngin suyo po sai dia kali kenang ban laj ban blok iki we ngin apa ya krai la dai kendai bajiro yun ma bala dai kendai bajiro wonong mentah baik baik cerita minta ka clear em jam man pelaj ngin still yang dia dia agrisal kai ka reply negeri si kata ni ni suya kai hang ni kemudian ngin siapa yang kada di si long ka di si la ka ai kai si ber ku jumpa pakum kano he ni la ngi yap pun dapat taksi ngin yap ngin la ngi em pun dapat singin em ngin Imdai kinong to imdai kinong tiam bi belaka ko na ka jong ka cakpo la jong ta tamatang ada ka don ka blok sila ban pelaj lang Ngin sila hamtam ai kelikit nongpang ila ban buram kali nongpang itu